Welcome to KBM Review. So finally, ngalawan biang mentah ban batai ya ka benta ka baar jong ka film Another Enemy. Hang ni ngin ya page ya barok ki episode jong ka ne ka series, bat ngin ya keren ru ya ki theories ki balong related bat ka ne ka film. Lada pimpat page ya ka explanation jong ka benta ka banengkong. Tip in sngu thu shai bha ya ka jing batai jong ka ne ka benta ka baar. Nga syukwa ban ai jing mut ya pi. Haswa ba pin page ya ka ne ka benta ka baar. Sngoba ban page shwa ya ka benta ka banengkong jong ka film Another. Kabangala dep ban pelaj HAKA ne ka tayo ka balak leng. Te perlong lada pidang ya kan mau HAKA bakut jong ka episode 6. U class teacher u barim jong u Samuel ula suicide da ka badung ya lade da ka tari. Pat ka khana jong ka episode nyoru kan sedang nang nihi barok ki student kila ya mare shane shatai amarba kila ya tiang palat HAKA tahi ka por la wanno u Mr. Cliff hangta bat u ong ya barok bakin pentheli no wood ya kata ka classroom ka Miss Matilda kala mare ban late phone ya ki pulit bat ya ka ambulance anda lawan ki pulit ngitip bah ki pulit kila late khanra ya ka ying u class teacher te kila lap ya ka mat yap jong image jong uru hangta kani ka pelong ya ki pulit bakin tharai ba ula penyap shwa ya la ka jong ka kemi hadin ka tapat ula suicide hi HAKA next scene pan ngila yu ya ka Alice ba ka ong ya Samuel bat ka Maggie kam mentoy shu ban ignore ya P.A.Works ngut namar wat habala ignore ru ka jing yap breu kam sham la sange na kata ka daw nadu menta ka sngi pan ya le normal no bat P baro arngut u Samuel bat ka Maggie kila ya lech ya Mr. Cliff bat kila keli ya u shapang ka jingjia ka bakhatsan snem menshua men badang don ki bayap tang nyongut u Mr. Cliff u ya thu ya ki bakhatsan snem menshua hadin jong ka summer vacation kata ka jingyap breu kala sange shipor ka bamut la jia ai HAKA summer break hi baka jingyap kala sange no u Mr. Cliff u ya thu baha uta usnem HAKA summer vacation ka class 9 third section kala lech ka way ka trip bat ha uta usnem sham la don bala kan tip ba ita I extra student ide mano ka jingyap breu kala shu sange hi u ya thu ru baha uta usnem kila lech trip shaki old temples jong ka Yomiyama u Samuel pat u kni ktin no bat u ong ngidei ban ya lech biang shakita ki old temples hadin kata ka school management kala organize ka way ka trip na ka benta ka class 9 third section bat ka sngi bakin ya lech kan long hadin lai sngi kata HAKA pratarik u August andal akut ka sin hang ni la pan ino hapo cafe shop HAKA ba u Samuel u wan ban ya kendu ya u telang la wan lang ru ka Alice bat u Michael HAKA ta ka cafe ka Alice kala ku blekti ya u Samuel hadin bala dep ya ku blekti ka Alice ka ong biang ya u ba hadu mentaru ka sngo bet kumba kila ya kendu teng menshua u Samuel u keli ya ka HAKA tu ka sngi ba piwan ya kendu ya nga hapo hospital balik ka jingku blekti ka jong pi ya nga ka long pher ba ka Alice ka ong don ki ba ya tu ba ka kti jong ki bala yap ka long pejat na kata ka daw nga shu check ya pi yo pi dei ma pi ita I extra student ki bas ngo kulmar jing mut ya ka concept jong ita I extra student nga kwa ban ya tu ya pi ba ita I extra student jong kata ka class ide ita I bala dep yap lupa menshua la ban dei I kan thei ne option rang ru extra does not mean in terms of count rather someone who is living that hang ne hapo cafe ni yo I ya ka waitress ka ba dei ru ka men jong Michael bat ka ya tu ya ki ba ka tu ka nesngi menshua la wan uwe ubre u babu ai hangta u ba kerteng u meshwa une u breu u laju puleteng HAKA class 9 third section kala ya kren bat u shapang kata ka por ka jingyap ka badang shen jong ki breu hapo ka class 9 third section hapreng kata ka jing ya kren ka jong ki arngut u meshwa u lasdang kren klumar u ong ba hauta usnem lawan ka jing tim chipang u ong ba dei ma u bala pelat ya baro na kata ka jing tim u ong ngala khang lat ya kata ka jing tim bat ngala ino ya ka hangtahi bat kumta terter ka jingkren jong meshwa kam da don nong rimbe andrei u Samuel ula keli wood ya kata ka waitress baka tip ne em ya ka jaka sa jong meshwa ka waitress kam tip ya ka address jong u bat u Samuel ula perkhat ba unsa keli na ka Rebecca shaphang kane ka khana jong ka episode nyau kala kut no hang ni hi HAKA basdang jong ka episode pra ngiyo I ba u Samuel udang ya kren bat ka Rebecca shaphang u meshwa bat u keli ya ka baka dangkan mau ne em shapang kata ka class trip ka bakhatsan snem menshua ka Rebecca ka ong ya u bakam kan mau ru em Andrei ka la ban ya lam ya u Samuel bat ya ki porlok jong u shaka jaka sa jong u meshwa hadin kata ngila yo I ya u Samuel bat ka Maggie baki dang ya kren ka Maggie ka ong ya u bakam la ban ya lech lang bat u la shai ban ya kendu ya u meshwa namar baka hap ban leching lech bat ki kemi ki kpa ki jongka
HAKA sngi ka babut ka Rebecca u Samuel u Terence u Baderu u para jong ka nurse u Michael u Tailang ka Alice bat sakato kat nengut ki parlok ki jongki kila ya mi lang ban lek ya kendu ya umeshwa kat ba kidang lek u Terence ula shitom kansan bat ula pri hangta wat la kataru kine baro kila ya poi sha yeng jong umeshwa haba kila ya poi hangta kiyo jing tip ba umeshwa umdon hayeng ula lek jing lek bat un kam slam ban wan pai sha yeng kawai ka parlok jongki kala ai jing mut bakin ya lek ya kai shwa sha beach kat ba umpat wan pai baro kila ya menjur bat kila ya lek sha po beach hangta ha beach u Samuel ula yoi ya ka Maggie coincidentally ka Maggie ru kala wan kai shakatahi ka beach bat ki parents ki jongka ka Maggie kala join lang ya ki bat kila ya enjoy hangta hadin kat to kat nepor u Meshwa ru ula wan hangta bat ula ya keren bat ki ka Alice kala keli ya umeshwa ka ka balak jia hakata ka class trip kharsan snemen shwa umeshwa uong ba umdakan mau bhashu Henry ushukun mau bakila ya lech shaki old temples bat la jia halor uwei ulum u Samuel ula keli ya umeshwa pikan mau ba pibu kelu na kumno umeshwa ula perkhat shipang bat ukan mau ba ula bu hapo school hakata hi kapor ka beach ball ka jongki kala her sha suin bala jur palat kala air bat kala hap ha u Terence ula jingi ban le shim ya kata ka ball ula poi sha ka jaka ba kham jiliu bat wan phai shu kat no ru u Meshwa ula le kham sha jan ban pe yu Terence bat u yoi ba ula shu per halor kumba tip brew shu la wan kan san ka wei ka motorboat hangta bat kala yaj na lor jong u Terence hadien kata ngila yoi ya ka met jong u ka bala pra lengkhot lengkhai bat baro kila kan dit ban pe ya kata hakata hi kapor u Meshwa ru ula halae bat uong ngalakan mau ya ka klu ka bangala bu bat ya kata ka klu ngala buri hapo kelas hi kharsan snemen shwa ka khana jong ka episode 8 ru kala kunno hangni hi ha ka basdang jong ka episode 9 ngila yo ya Samuel ka Maggie ka Matilda bat u Mr. Cliff baki ya don lang kroi u Mr. Cliff u ya thu ya ki bakat kum ka postmortem report jong u Terence la lap ba don problem ha brain jong u bat haka por ba ulet jingi hapo la jia kan san ka attack haka brain jong u kata kamut ashwa ba ka motorboat kan yaj na lor jong u ula dep yap lupa well haka next scene ni yo ya Samuel u Tailang u Michael bat ka Maggie bakidang ya plan ba andala awai ka school kin sa lech sha old school building ban lech wat ya kata ka clue ya ka ba Meshwa ula buri kharsan snemen shua finally kila ya lech sha kata ka building bat hadien bala ya wat shi slam u Samuel ula yo badon balata dakat tip hapok kawai kaduli kane kadai ke video kaset ka bala don dakane ka jingtho kane kadai naka banta jong kito ki bala shem jinjar naka daw jong kata ka phenomenon kine kila yara ya kata ka kaset bat kila lech hapo every room jong ka school ban pej ya ka hakata ka kaset kila yo ya ka dur jong Meshwa ba uong ba udei u student jong ka class 9 third section jong usnem khat kandai spa prapulai lada don mano badang pej ya kane ka kaset kamut kitaru kidei ki student jong ka class 9 third section he hadien kata la yo sngo shushu ba uong don arteli ki daw bang record ya kane ka video first reason ka day ba ukwa ban plalut ya ka ka ba ulale bat ka second reason ka day ba ukwa ban ajing mut ya kito ki brew ki bala shem jinjar na ka daw jong kata ka jingtim lene ka phenomenon u Meshwa u ongru baka class jong u kala lek trip haka pratarik u August khat khandai spa prapolai kila ya lek shaki temple ban duai bakin yo light na kata ka jingtim kibala ya lek lang haka ne ka trip baro kilong hadu arpo arngon haka next day kila ya lek shalor lum habadon shibun ki temple bat kila ya mane hangta haka por bakidang ya hiar na ki mau kendon jong kita ki temple uwei ukhna ula sha pom perthat bat baro kila ya tieng kila ya mare sharum sheneng kat bakidang ya mare kawai ka khna kala hap saporiat haswa bakini ki khna kin yo pej penkut ya kata ka video tape la wanno uwei unong hikai hajingkhang jong kata ka every room bat baro kila haban yari no hapdeng kita ki kenrum kenram kata ka kaset kala sakut bat la kalany lut ki ksai haka player u Samuel uong baki klem yo hi ban pej ya ka badon kam Henry u Michael pat uong po un sapa repair no ya kata ka kaset ka khana jong ka episode 9 ru kala kut no hang nehi haka basdang jong ka episode shipo ngi yo ya baro ki student jong ka kelas u Samuel baki dang ya yang ha lounge kini kila ya wan haka way ka class trip ki caretakers jong kata ka lounge kila welcome ya ki kita ki caretakers kidei arngut shiteman u Michael ru ula dep repair ya kata ka kaset bat kila sedang ban ya pej biang ya ka
te hakata ka khana jong usnem prapulai ngi yo I babarok ki student kila ya mare lut syapo bat andala poi syapo umeshwa ula ya syo bat kawai ka khana hakata ka jing ya syo umeshwa ula khnyat ya ka bat kata ka khana kala lej hap ha uwei udieng bat kala yap no hang tahi na ka daw bala mensau jur palat na ka khle umeshwa ula syap tieng sikadei haba uyo I bakala yap kumta ula mare bran sya school hakas ngi ka babot haba umeshwa ula lej pej biang syakata ka jaka usyam penban baka met jongka kam don syu hangta ula lej syaki wei ki student jongka ta ka kelas bat ula keli syap hang jongka hendrei ka bas ngau pela kalong babarok ki yaong bakim itu hiru ya kata ka khana ka ba umeshwa ukeli kita ki wei lele ki ong baki ya don tang arp huwei ngut ki bala yawan syakata ka trip ha kata ka video umeshwa uong ru bakata ka breu ka ba ula kum penyam kadai ka extra student dei na kata ka daw ba omdan bakan mau ya kata ka student in fact ki information jongkaru ki la jahi na ki records jongka school menta umeshwaru ula sngotu basyan hi un saklet no ya kita ki aka baro kumba long lem ki we nakata ka daw ula record ya kane ka cassette khnang ba un yo ya thu ya ki we ki student ki bandang wan hadien ba kumno ki la ban penkut no ya kane ka jingtem ka don tang ka we hi ka lat ban penkut no ya kane ka jingtem bat kata ka dei what shwa ya ita I extra student bat penyap no this won't be bad namar ita I extra student I dei I balak dep yap lupa but let's say ita I extra student ru imtip hi syapang kata hadien balakut kata ka video u Samuel uong baki dei ban wat jing tip ba ita I extra student I dei mano na pedeng jongki henrei ka jing hang ne pat kalong ba wat lada ki lap ya ita I extra student ru hato kin la ne em ban penyap ya ita anyways haka next scene ni yo I ya barok ki students bat ki teachers baki dang ya bam dinner ka Alice pat ka yang kensan bat ka ong kini barok ki jingjia ki dei na ka daw jong ka Maggie lada dei baka perform ba ya ka role jong ka extra student kini kin om jin dal ajia ka Alice ka pha yang ya ka Maggie bakan panmat bat ka Maggie ru kala hab ban le kumtahi utailang ula yania bat ka Alice na ka benta jong ka ni ha kata hi ka por wei u khana ula yo asthma attack u Mr. Cliff ula penkit no ya uta u khana sha hospital meanwhile ka Maggie kala khot ya Samuel hapo ka wei ka kamera ka ong ya u baka kwa ban pe ya ki dur ki ba arphun riu snem manswa pat u Samuel ru ula pen I kita ki dur ya ka Maggie kala weng ya ka eye patch ka jongka bat kala pe ya kata ka dur kala kedo ya I wei student I badon ha kata ka dur pat ka keli ya Samuel hato de ine I Maggie parera u Samuel u ong hoot bat u lengok kumno ka Maggie ka itu ka ong ya u kini ki khmat kun ben riu ki jonga ki la ban itu haba pej ya ka rong jong ki riu yam bat ha ka wei pat ka dur ka badon ha u Samuel la don ka kemi jong u bat ka Meidu jong u ka Rebecca ka Maggie ka pan ban pej ya kata ka dur kala pej ya kata ka dur siphang arphang bat ka ong ya u Samuel ka dur I Mei jong pi bat I Meidu jong pi ka long kumju u Samuel u ong hooj I Mei bat I Meidu ki ya long kumju ka dur kumba long mapi bat I para akmi jong pi u Samuel ula keli ya ka ha ka to ka sngi ha po liv ka to ka khun ben riu ka bapira ka dei na ka banta jong I para akmi jong pi shisha ka Maggie ka ong hooj ha ka jing shisha imde I para akmi jonga handrei I dei I para trai jonga ka Maggie ka ya thu ba ka kemi jong ka bat I na jong ka ru ki dei ki identical twins bat hadien bala shanglong ka kemi jong ka kala kha arngut ki khun ka thei ka nana jong ka pat kala armet handrei kala hap khun no nakata ka daw ka kemi jong ka Maggie kala ai no I wei I khun la jong ya ka Maggie ka ong bakala tip syapang kani tat hadu bakala pulih ha ka kelas 5 bat maka bat kata ka para arkmi jongka ki ya dei si para trai bat hadin bakila ya tip ya ka jing shisha kila sedang ban ya kenduk sop-sop kata ka para jong ka Maggie ha ka wei ka sngi kala ong baka kwa ban yo gift da ka khun ban riu ha ka birthday jongka handrei haswa baka sngi kha ka jongka kan poi kala sitom jur bat kala yap no ngatharai pidang ya kan mau hi ya ka opening scene jongka episode 2 ha ka ba ka Maggie kala maham ya Samuel da ka ba ong baki jing kila sedang mentah ha ka tu ka sngi ka ya thu baka ta ka kes kala sedang bat ka victim ka banengkong ka bala ngat ha ka ta ka kes ka de ka para jongka hi handrei namarba kata ka kes kala sedang haswa bu Samuel unwan ha ka ta ka school ka Maggie kala sngotu ba Samuel umdei utau extra student umdei tang kataru handrei haba ka pej da kita ki dol ayu kala tip ba umdei ubala yap u Samuel u keli ya ka hato phila ban yathu bana preng jongi baro mano badei ita I extra student ka Maggie kala kham is ngosi pat ka ong hooj
mentang alatip ba ita iriu yap ide mano bat haswa ba ka Maggie kan yo yathu ya Samuel sapang ita extra student lawan rung no utailang hakata ka kamera bat ulong tiang ba uong ba ula le ke ba bakala hadu kata-kata bat ka khana jong ka episode 10 ru kala kut no hang nehi HAKA opening scene jong ka episode 11 ni yo i ya ka Alice ba ka don bat ka wei ka parlok hapo kamera jong ka kata ka parlok ka yathu ya ka Alice ba HAKA elementary school kala yo i teng ya ka Maggie handrei hakata ka por kampat deng iPad haki kmat ngi ki viewers ngi skau thu ba le se kata ka parlok jong ka Alice kala yo i ya ka para jong ka Maggie handrei habayo sngo ya kata ka Alice ka perkhat ba ka Maggie hi ka dei kata ka extra student bat ka shuthok ya baro syakawai pat ka scene hapo kamera jong ka Maggie utailang udang le lang a bat ukeli ya Samuel bat ka Maggie baki itu nem ya ukna ubakerteng ukershan Samuel ong hoot bat utailang ula thap ya ka selang mat lajong yathu yaki balaka to kat nesngi ukershan ula le leng a pisa nakata ka daw usngo kumbade ukershan utau extra student kham nehi ula ya sho bat ukershan bat ula khngiat ya na balcony shapo lada day ukershan utau extra student te onomdan bakan mau ya handrei kamlong kumta nakata ka daw utailang uong ba ula le bakala palat Samuel ula sngo kendit ban yo sngo ya kata bat uong wat lada ula hap na balcony shapo ru yo le se umpat ya kini barok laingut kila hiar shapo dining hall ban wat ya ukershan hangta ki yo i penban blakem ding hapo kata ka hall abala pej beniak bha Samuel ula yo i ya ka mat yap jong uwei utemban bat la don ru ka snam ka bala sit shane shatai habar jong kata ka hall kila ya kendu ya Michael bat ki kali yo la yo i ne am ya ukershan Michael yathu ba yo i ya ukershan ba ula hap hapo ka khti bat dom bha ya utailang Michael ula keli ya ukershan syapang ka kaset bat ukershan ru ula yathu lut barok ki information ki ba utip syapang kata ka kaset omdei tang kata handrei barok ki student jong kata ka kelas kila yatip lut syapang kata ka kaset bat kila tip ru ban yo like na kata ka kes ki hab ban penyap ya ita extra person bat ke reaction jong kata ka long ba barok ki student kila sedang ban penyap ya iwei ibaki suspect kila yo i ya ka wei ka khna ka bakerteng ka train bakala bit snam lut ka dur khmat bat ka mut ban tiet ya ka Maggie da unarrot namar ka perkhat baka Maggie ka dei kata ka extra student Samuel ula keni ya uta unarrot na ka train bat ka train kala phet no nangta hadin kata ka train kala lej penbena ha ka emergency speaker baka Maggie ka dei kata ka extra student ka result ka bami nangta ka long ba barok ki student kila ya lum lang ban penyap ya ka Maggie bat Samuel kila yo lat ban like na uta umop handrei hakata ka jing ya mare klumar bun ki student kila du ya la ka jong ka jing im ka train ru kala sakut ha uwei wire bat kala yap hi haka por baka mut ban attack ya ka Maggie handrei ka bakham kongsan hang ne kalong baka Maggie ka tip shai ba ita i extra student i dei mano bat hapreng kata ka jing huri hura kala yo i ba ita i extra person ila syatiet so basically hadin ka jing yap no jong ita i extra person barok kin saya long jai lun ka Maggie ka perkhat kumta bat kala lekiu shalor ka khana jong ka episode 11 kala kut no hang nehi menta HAKA opening scene jong ka final episode ngi yo i ya Samuel ba ula lekiu lang shalor bat udang wat ya ka Maggie HAKA ta hi ka por lawan kansan ka wei ka khana hangta ka bala syadung da ka tari na rendang bat kala kelon no hangta hi ukershan ula wan mi na dien jong kata ka khana ula sei no ya kata ka tari na rendang jongka bat ukeli ya Samuel la itu ne em ya kata ka khana Samuel ong hooi ukershan pat ong kata ka mut kani kamde ka extra person ukershan namar ba umkwa ban yap ya lade na kata ka daw ula syupen yap lut ya kita ki student napang namar uperkhat balada ule kumta unsayo hi ban penyap ya ita extra person ukershan ula tur sya Samuel ban penyap ya handrei lawan point no ka Alice hangta bat kala pelaj im ya ka Alice kala jan yo penyap ya ukershan handrei lawan no Mr. Cliff hangta bat ula pen nguthu ya baro baka mentoy ban penyap iwei ha kata ka por ka Alice kam tip brushu namar bakala dom palat kumta kala attack kala ya Mr. Cliff handrei Mr. Cliff ula khnyat ya ka sharut ula ya lam no ya Samuel bat ukershan syabar jong kata ka launch handrei kim yo issue ya ka Maggie hangta na kata ka daw Samuel ula le rung biang syapo launch sa sisin andala poi syapo yo i ya ka Alice bat ka Maggie baki ya yang mar persya bat ka Alice kala mut ban attack ya ka Maggie Samuel ula persyang ban khanglat ya ka handrei kala ya kun persya kala ya
kendit hangta la pom kansan uperthat na benang bat baro ki yet hapo kata ka kamera ki la pilot bat kita ki lengkhot lengkhai jong kita ki yet ki la dung ya ka Alice kala jan yap bat haswa bakan yap kala ong biang ya Samuel bakila ya kendu nengkong shisnem shiteng wan shwa lada phidang ya kan mau ka Alice nadu basdang hi ka ong ya Samuel bakila ju ya kendu teng wan shwa andre Samuel ong ba udang shuwan thamai shakata ka jaka hang ni la pen ya ka flashback ha ka ba ka Alice ka ya kendu ya Samuel hapo ka wei ka pa bat ka ong ya ba ikop unong Yomiyama Samuel pat ong ya ka ba uwan na Tokyo bat dang shen hi la don na ki bahing jong ki bala khlat no ka ba pelengo yang ngi hang ne kalong ba kumno Samuel kan mau ya kan ne ka jing ya kan du ka jong ki ka ba dang shisnem shiteng man shwa well hadin ka jing yap jong ka Alice Samuel ula phone ya ka Maggie bat ka Maggie ka ya thu ya ba ka don shadin sha lounge yard Samuel ula wan wood sha lounge backyard bat yo ya uwei usdi ha ka khti jong ka Maggie kala khang ya Samuel ba unwan sha jan jong ka Samuel pat baha kata hi ka jaka bayang ka Maggie la don ba Syaban ha udiem ubala khalem Hamadan Samuel ong ya ka Maggie ba kidei ban yarap ya ita iba Syaban handrei ka Maggie ka ong ya ba kamla ban yarap om tang kata handrei kala ong ru ya ba unlej no nang ta namar ba ka kwa ban pendep lut ya kini ki aka barok marwehi ha kata ka por Samuel umpat sngotu bat ya ka wei ka kti hapo jong uta udieng ubala khalem haba ya kata ka kti ula long shock namar ba ula itu ba kata ka de ka kti jong ka Miss Matilda haba ya ka ong meidu ka ba mot ka meidu jong hi ka de ka Miss Matilda hang neng biang ya ka flashback ha ka ba ka Rebecca kala sneng ya Samuel syapang South Liki rules ha shwa bu join ya ka Yomiyama Middle School ya kane ka scene ngila ha ka first episode bat syakmat jong kane ka scene ngila ya ka meidu Rebecca bakala lau ya ka yit kmat bat kala pelaj ru ya usnyu jong ka rule ka basau kalong ba dei ban khot meidu ya ka hapo school rather he should call her Miss Matilda ka Maggie ka ong ya Samuel ha baro ka wei ka school ha ki wei ki class don da ki wei ki homeroom teacher handrei don tang ha class jong ki hi ka ong baha uta usnem dei baduna ka desk ha classroom jongki handrei la duna ka wei ka desk nong hikai hapo staff room ka bamut dei badon extra student hapo classroom handrei dei badon extra teacher hapo staff room ka Maggie kadang bat da usdi ha ka kti bat ka ong ya Samuel ba unlej no nang ta Samuel ula long ready ban penyap hi ya ka meidu Rebecca because she was living that handrei ka jingkeli hang ne kalong lada ka Rebecca kam dei kata ka extra person Samuel unsa kelalong murderer lene unong penyap breu ka Maggie ka ong yu ngalakan mau menta ngalayo dalaki jong ki khamat ya ka jingyap jong Miss Matilda shisnem shiteng menshua la don uwei breu ubala khangyat ya na ka wei ka jingkieng ila hap nang ta shapo ila ngam jelop bat ila yap no hang tahi haba Samuel uyo sngo ya kata mauru ula stang ban kan mau kum ya ka jing ya thu jong ka Alice bakila ya kan du teng shisnem shiteng menshua bat ha kata ka por la don ru iwei na ki bahaying jong Samuel ibala yap Samuel ong sorry ya ka Rebecca bat penyap no ya ka ha ka next scene ngila ya Samuel bat ka Maggie baki ya lech ka jaka bala tep ya ka Rebecca ka Maggie ka ong ya ba don bakan mau shu ya ka Miss Matilda lane ka Rebecca like no satang makabat Samuel hi Samuel ula pen ya ka dur jong ka kelas ha ka Maggie bat ukeli ya ka ne ya meidu Rebecca ha ka ne ka dur ka Maggie ka ong hooi handrei kiwe ki khana jong kata ka kelas kimla ban ya ka Rebecca ha kata ka dur ha ka final scene jong ka ne ka series telang bat Michael kila record ha ka wei ka cassette ya kini ki jingjia baro khnang bakin la ban yarap ya ki khana school ki ban sawan hadian lada jia bawan biang kata ka jingtim lane ka phenomenon ka series jong ka ne ka film Another kala kut no hang nehi light liki version jong ka film Another kila long famous bha ki badon ka to ka ne ki variation ha ka khana ka Maggie bat ka Matilda kila ya kendu dengkong ha ying jong Samuel handrei ha kata ka por kimpat ya parya than ha ka por baki don ha po launch ka Maggie kala realize ba ka Matilda hi ka dei kata ka dead person handrei kam sham la ya ka dead color haka wat la kataru
HAKA bakut kala penbor ya Samuel baun penyap ya ke Matilda lane ka Rebecca mentato ngin om ya keren syapang ka series handre ngin ya keren no syapang ka film HAKA balapan ibha ya ka story jong ka Rebecca in details HAKA film ngi yo i ban pendep ya ka jing kenya ka jongki nengkong kila ignore ya ka Trin bat ka Trin kala long frustrate bha HAKA ta ka por habala yo i ya ka frustration jong ka Trin ka Maggie kala wan hi syakmat ban shim ya ka jaka jong ka haba ka jing yap breu kam sange ka Matilda kala weng no ya ka Rai ban ignore ya Samuel bat ya ka Maggie pun bun sin ka Maggie kala notice ya ka Matilda bat ka ong ya Samuel ba u ya serim dur bha bat ka Matilda u Samuel pat u ong nga ya serim ka dur bat i namar ide i meidu jonga later on habala jia kumto hapo lounge ka Maggie kala sngotu ba kata ka extra person ka de ka Matilda lane ka Rebecca he hadian kata kala lej ban penyap yaka handre Mr. Cliff ula khanglat yaka bat ka jingyap kala wan no hau namar ba ula kum hap hapo ka ding bat ula ingkhong khat hadu ba ula yap sendan ka Rebecca kala jan hap handre lawan yarap no Samuel yaka bat ka jingyap kala wan no hau bat ka Maggie kala yo i yaka color of that hau hakata ka por ka Maggie ka convince ya Samuel ba un ailat ban hap no ka Rebecca shapo because she is the extra person at this point ka Rebecca ru kala sngotu hi baka day maka kata ka extra person nakata ka daw ka ong ya Samuel ba un pelaj no ya ka keti ka jongka haswa bangan penkut no ya ka ni ka video ngakwa ban pensya ya pi syapang kata ka curse lene ka phenomenon balada don na pedang jongpi ki badang doubt te pin long clear no kane ka phenomenon kala sedang haus nem khat khandai spa nyo puar HAKA por ba uwei u student u bakerteng u McDonald ula yap no HAKA wei ka fire accident barok ki student hapo class jong u ki ya pretend kumba udang iem and in this way kila invite hi ya kata ka jingyap since then ki student lane ki bahaying hasem jong ki class 9 third section kila sedang ban yap nadu ubenai April but man la ubenai don be ki bayap ha usnem khat kandai spa nyo puar ka kemi bat ka meidu jong Samuel ro ki de ki student jong kata hi ka class but u head teacher u jong ki hakata ka por u de Mr. Cliff but nadu usnem khat kandai spa nyo pulai la join i way i that person ya kane ka class ya ibangi ong ro i extra person but hadian ka jing join jong itahi ka jing yap kala stang jiap ya HAKA bakut jong usnem amdan bakan maushu ya ita i extra person but ita i that person ide i balong related but ka class 9 third section like ngiyo i yo McDonald HAKA dur jong usnem khat kandai spa nyo pulai kat ba ula dep yap nadu usnem khat kandai spa nyo puar HAKA class jong Samuel ka Miss Matilda ka de ka extra person but ka bala dep yap shi snem shi teng menshua but kala ju long teng ru ka student jong ka class 9 third section menshua in short kino ki bayap na ka ne ka phenomenon ki one pai biang kum ki extra person but ki join ya ka class 9 third section andala yap ine extra person dan shu bala ban kan mau ya ki but ki records jong ki ru ki ja hidalade na ka register jong ka school kumba barok ki laklet no ya ka jing yap jong ka Rebecca kita ki extra person hangta dalade ru kim tim pakila dep yap na kata ka daw kim ju da kham kan mau shu ya ki jing jia ki bala dep jia man shua don sa ka wei ka point hang ne bala da don ba like im na kata ka phenomenon but ki yo ban mi no na ka sor Yomiyama de ki la like sendon namar kani ka phenomenon ka trikam dan ni ka don bor tang hapo kani ka sor Yomiyama hi the main thought behind this series was that but ka jing shisha hi kalong ba wat ladangi yale katno ro ban like na ka jing yap andre ngimla namar shisin kasni baro ngi hap hi ban yap ubri ula ban cross ya kanu ka limit tang ban yo like em yalade wat lada u hap ban sacrifice yala ujong uparlok ba ero unam kan dia. This story also revolves around true friendship and love. Ka Alice kala ibha ya Samuel nadu ka basdang hi. Nakata ka daw, iyo i baka defend ba yau. What haba kam tip ba mano ita i extra person. Lada ka mon kala bantok kit ya Samuel ro. Namar day hadin ka jingwan jong uhi. La don ka visible dead hapo class. Andrei namar baka mon ya hari. Ka kwa ban yada ya Bat kala kenok be ya ka Maggie. Kat ba Samuel pat itenat ya ka Maggie. Bat usyanya ru yaka nadu kasngi ke banengkong hi. HAKA ending scene ru ula syanya ya ki jingkran ki jongka.
wat hapreng ka jing artatin ro ka ka bangamut ban ong hang ni ka long baha ka wei ka sngi ngi baro ngi hap hi ban yap ndrei ka ba kham kong san pat ka long bakat bangidang im ha ka ne ka perthei tongin ya im bha ngin ya ich para breu ngin ya burom ya ka relationship ka jongi te parlong ka ne ka de ka jing batai ka jonga ya ka full series jong ka ne ka Japanese animated film ka bakerteng ka Anazā nga kermen scam ba pia itnat bahaya ka lada ka long kumta sengoba ban ya like ban ya share bat ban comment seru bat wanom klet ban subscribe ya ka ne ka channel bat nyon ru ya bell icon ngin saya syam biang saha ka wei pat ka episode kublai shibun